Kade yang wan lang khai jana asah po mulai nangkwar blog 2 ti kani ka show kade ka hip hop India season 2 ti ka ngala ai audition nadu benai January kata kade hapo Kolkata shwa namar ba yangi ki North East Meghalaya ni bun mashilet shwa Kolkata ek audition ka bampat beni ha TV round ken ili ai audition shwa hatu nang tade nang tu pade ngan sa sha select ken bande chapo Mumbai ya ka main audition minta ngala poi hadu top 7 but kani ka show em compare nagi tu ki wegi reality shows ki ba mi teng dala poi hadu top 12 lani top 10 kila ai voting system be tamba kani ka shows pade em ka compare ka nampo nadu main audition du em kala pair bansha select ken ki bisha limba ki judge but ki audience kalong kum katuka battle ka bang lalet nga ken lalet teng ya ka Red Bull dance style ki judge through red and blue ken ha kani ka pot pade ki judge through red light and green light ken ki bayo green light ki sha select sha khamat ban po sha top 12 red pade sha select ken ti na po main audition na sha select na po top 12 ti dala po top 12 pade na top 12 sha top 10 na top 10 hu kila change sha karukum bishar ken hangtu kasi pade ki bishar tangya ka tang na ki marks jong ki judges ken ti hangtu rung ayo sha select ti nga poi sha ka top 9 ti man ka episode ki change bet ken ka plan kum no ban rukum judge ken rukum bishar ti menta pade em ngala poi shidu top 7 ti ya ka voting system em ngampat nang ban batai menta ba kin pha ne em ban pha vote ne ki pat ba ma ti yo kila ban le hadien ru ya kata ti menta pade nga shu ko akrpat ya phisia baro ba phi nshu ya pet na po ka MX player but Amazon Prime ma takaba pet ya katu pin support yang a pin keshan yang a phi kwa ban pet ya kani ka show em ka shet pin mi ha ka si pale lani si tho diang lani ki la ban change lu na ma teng ki share change em ya ka si te da phi kwa ban tip phi la ban follow yang a po Instagram phi la ban pet nang tu ngala ban batai ba o menta ka si lani na share ka si kan pin mi ka show te ka ID jong ka ngabu yamon kharjana hi te phi la ban pet nang tu lani pila ban pet hi man kasni ha to ka Amazon Prime lani MX player ya ka hip hop India show pinsai weekend kat ba pen ni episode te pila ban pet nang tu nang tadi ala klet ban batai ya phi ba phi hab download ya kanika app Amazon Prime but MX player nang tadi pindon kam revenue pila ban pet free ka khuwa jonga bangan ai shiki pat ba Meghalaya kadai ba ingkong yang akwa ba mapi phinya kershan nem yanga bat kumju ru ye gitu ki khna badan sab akwa ba magiru kin kiulang bat kumju ye ki kimi ki khpa nganget scam bakin ailat ye ki bakin pendan kam me kata ka sab mo ka ba uble u ai dengan nget scam ba mapi ki kimi ki khpa pen ya support ba phinya kershan mo ye ki ka ba maki ki dan sam akwa ban ong ba teng ki para khasing ni mo ka kham e hi bangen ya let ya khun shabar namar bangi habul khat ya ka jingle chingwan mo ka jing siu namar bangi habli ai audition shabar tingi habul khat namar teng ka sponsor nyim yo and plus ka wai ru manga ru kumju hi nga belahi nang tade ka na ka jing krishan ka jong i mei ki hinmen mo ngala ban poi shani ti nganget scam ru ba ki para khasini watla ka taru om ba kin give up no ken mo ngakwa ba maki kin tray shitam ha namar kalat te kan ple hi dade ba phi tray shitam ti om ba phin perkhat ba tang ki banabar ki la ban yakhun shat lani mo bakin yala hinre e mangiru mila mo bangin ya khun hinre ga de tang ka jing minot ka jong phi ba ka jing tray shitam mo phila ban poi shani namar mangaru om ba menta nga poi direct ha kani ka show mo hinre ngala ya ling ba ki bun e ki jing e mo ki bangala ya ti nga sapoi hang ni ken daga jing tray shitam ka jong nga ba ka jing kurkhu ka jong ublei mo sala ban poi hang ni ti tang ata hi kwa ban ong khublei shibun